Kasam ka basan phuwe miserere. Tu isne nga ablay karkum kajing iet jong me. Tu pendam ya kapap jonga da kajing sebun bakrau jong me. Tu sat phari ya kasang jonga tu pen khut nga nakapap jonga. Ngatep ya kajing le palat bar kapap jonga tingkren hakhamat jonga. Bersya yame tang yame ngalale pap ngalale ya kabapin ngusi yame. Gumta mede hok ban pendram ba mede ubahok haba me bishar. Hakmi yanga lakha hakapap bar hakapap kakami jonga kalapun yanga. Namarba mi iet ya kajing khut kadonut tu hikai yanga kijing maya kajing start tu sinret yanga da uhisap bar ngan sakhut tu sat yanga bangan sali palat ya kayor. Tu iPad yanga kajing kemen ba kajing sngoba ba kishieng ba mila penken kinshat kemen biang tu tap yala ka khmat na kipap jonga ba tu pendam no ya kapap kasang jonga baro. Tu thau hanga kado nur ka bakhut ablay ba tu bu hanga kemen sim ka bathamai bar ka bayai ne wat be no yanga nakhmat jong me bar wing no nanga ya kemen sim ka jingkhut jong me. Tu ai biang hanga ya kajing kemen ba kajing pen im jong me ba tu kershan yanga da kemen sim ka bejinsur. Tingan hikai ye kiriu baman syapang kalenti ka jong me bar kinong pap kin sawan pai syame. Tu pelat yanga na kajing yam ablay nong yarap jonga bat utiliet jonga unsa yaro jam ya kajing bha jong me. Atrai tu plema me ya kirim yang shentur jonga bar ka shentur jonga kan sayaro yame. Naba memon ya kajing kenya bat ladang aterwai kajing kenya thangru menom pediang setia kajing kenya jonga kan long kamen sim ka basngausi ya kado nur ka basngausi bat sngoren ablay men kentan. Tu isin ya ka Sion ha kajing sebun jong me tu tei biang ya ka kenro ka Jerusalem. Hangta men sapdiang ya kajing kenya bahok bagi kijing terwa thang bateli ansa terwa ya ki masi kertong halor keduan jong me.